সেয়েহে আমি দুখন চৰকাৰক হায় হায় দিম। সেয়ে সকলোৱে সাজু হ'ব। অসম চৰকাৰ হায় হায়। মেঘালয় চৰকাৰ হায় হায়। Assam state go back. Meghalaya state go back. Himanta Biswa Sarma go back. Conrad Sangma go back. Kulsi Dam nalage. Kulsi Dam go back. Kulsi Dam nalage. Kulsi Dam go back. Meghalaya Sorkar হায় হায়। Himanta Biswa Sarma হায় হায়। Conrad Sangma হায় হায়। Testing. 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 ধন্যবাদ। Kaba dei ka komiti kaba ïeng pyrshah ha kaba dei bad kane ka Kulsi Dam project. Te nga sngew ban pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paidbah, kynthei bad shynrang, ki khun samla bad khamtam eh ïa ki tymmen ki kro, kiba la noh ka rta, hynrei wat la katta ruh phi la pyllait ïa ka por jong phi na ka bynta kawei ka daw kaba dei ka daw bah jong ka ïap ka im jong ngi u paidbah uba shong ba sah ha kine ki jaka kiba markhap hapdeng jong ka Assam bad ka Meghalaya. Nga sngew ban pdiang sngewbha ruh ïa ki paralok jong ngi kiba don hangne, ki pyrkhat da kumwei pat ha kaba ki ong hana ba ngin pynlong urlong ïa kane ka project ha kaba ka Assam bad ka Meghalaya kin ïasam 50-50 lane 50-50% ïa ka profit kaba ïoh nangtei. Kaei kaba sa mynta ka long ka jingkylli, hato ka sorkar Assam bad Meghalaya kin ïasam ïa kata ka 50-50% ma ngi pat shano ngin leit? Ngi la im ngi la sah hangne da ki spah snem. Bad shi khyllipmat mynta ka sorkar kan ong ïa nga bad ïa phi, sngewbha leit noh nangne, ïa phi ngin ai jaka hangtei. Ka jaka kaba la se ban long tang ka nongrim ïing bad ka jaka khlieng tiar. Te paralok sa pyrkhat kaei kaban jia ïa nga bad ïa phi bad ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Nangta ngi don shuh shuh ki nongïalam ba ïeit jong ngi kiba dei ki nongïalam saiñ hima lane ki কি বুলিয়া লগ লগাই দিলে। কেইখন হৈ গ'ল? 16খন। কিন্তু তেওঁলোকে কৈ আছে কি 10খন। কিন্তু অলৰেডি কেইখনখন ইনক্লুড কৰিলে তেওঁলোকে? 16খন। 2019 চনত তেওঁলোকে দিছিলে ছয়খন আৰু 2025ৰ 2 জুনত তেওঁলোকে ডিক্লাৰ দিলে আকৌ 10খন গাঁও কি হ'ব, এফেক্ট হ'ব। টোটেল গাঁও হৈছে 16খন। এই 16খন গাঁৱৰ নক্সাটো ভালকে বুজি নাপায়, এনেকে বনাইছিলে তেওঁলোকে 2020ত। ক'ত ডেম বনাব, ক'ত কি কৰিব, ক'ত টাৰবাইন বহাব, গোটেইখিনি ইয়াত স্পষ্টভাৱে আছে। ধুনীয়াকে মিলাই দিলে। ইয়াত 3000 বিঘা মাটি আছে। এই মাটিখিনি চাহ বাগানে লিজ লৈছিলে আজি ব্ৰিটিছৰ দিনত। আৰু যেতিয়া লিজত লৈছিলে, এই বছৰ 2025ত লিজ শেষ হৈছে। গতিকে এই মাটিখিনি আমি কিনি ল'ম। আৰু যিবিলাক মানুহৰ মাটি বাৰী নাই, খিলঞ্জীয়া জনজাতীয় লোক, তেওঁলোকক এই মাটিখিনি আমি ভগাই দিম। কোনোবা চৰকাৰৰ মাটি ভগাই দিয়া শুনিছে? শুনিছে ৰাইজে? হিমন্ত বিশ্বই মিথ্যাচাৰ কথা কৈছে। কোন দিন তেখেতে মাটি ভগাই দিছে? কোনোবা কংগ্ৰেছ চৰকাৰে মাটি ভগাই দিছে না বিজেপি চৰকাৰে মাটি ভগাই দিছে? আমি কেতিয়াও বিশ্বাস নকৰো। আমাৰ কুলচি ডেমত যেতিয়ালৈকে চিল মাৰি লিখি নিদিয়ে, আজিৰ পৰা কুলচি ডেম আমি কি কৰিছো, বন্ধ কৰিছো বুলি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই চিল মাৰি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে আৰু কনৰাড চাংমাই মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে today from I close the Kulsi Dam বুলি আমাক লিখি দিব লাগিব। তেতিয়াহে আমি আমাৰ এই আন্দোলন কাৰ্যসূচী আমি কি কৰিম, বন্ধ কৰিম। যেতিয়ালৈকে তেওঁলোকে পেডত আমাক লিখি নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে এই সংগ্ৰাম আৰম্ভণিহে। এই সংগ্ৰাম নেশ্যনেল হাইৱেত যাব, এই সংগ্ৰাম শ্বিলং। Ha kaba nyngkong eh nga ka rung ka jingsngewsih ba ïakren shaphang kane ka dam. Ym don uwei ruh nga ïohi uba rkhie lane uba kmen tang kiba sngewsih. Lada ngin ong ha ka dkhar, ha ka ktien dkhar, jimat sop synta ase. Lada ngi ong ha Garo, la shu ong kamuk ki man kang, tad ki man sawsih suda. Pyrkhat kane ka shai nga la wan hangne naduh snem 19, he, naduh snem 1983. Ka dei ka ri kaba ïeit, ka ri kaba sngewtynnat tam, ka ri kaba suk, kaba kmen. Bad ki briew baroh ha kane ka jaka ki da kwah, ki da sngewtynnat haduh katta katta, ka dei ka jaka picnic jong kane ka jaka kaba itynnad, kaba ithiang, kaba itynnad haduh katta baroh kine ki them jane. Bad Dkhar, bad Garo, bad Khasi, ngi ïa long ïew ha kawei ka ïew kyrshai, ngi da ïa sngewtynnad, ngi ïa sngewbha. Hynrei mynta kita ki MDC, kita ki MLA, kita ki minister jong ngi sdang ban pynjah noh ïa kane ka shnong, ïa kane ka thaw, ïa kane ka them, ban tap noh da ka um. Kane ka wan rung ka jingsngewsih, ka jingkhuslai kaba khraw haduh katta katta. Ym dei tang ïa nga, hynrei ïa phi ruh ka don ka jingsngewsih kaba khraw. Ngi la don la ki ïing ki sem, ngi la buh la ki jingpynskhem ïa kata ka nongrim kumba ong mynne i chairman ba sa tang ka ban shu pynroi ïa kiei kiei baroh khoit. Hynrei ta kane ka dam ka la wan ban tap ïa ngi. Shano ngin leit? Haba ngi sngap, lada ngi sngap bha ka jingkren ine i babu ba dang shong mynta, ngi la sngew shyrkhei bha. Ym dei ba tang u MLA lane ym dei tang uta u Kynrad, hynrei wat ki sub division, ki Nongstoiñ, ki Mairang ruh ki la sngew mynjur bha ban den ïa kane ka jaka. Namar ba ka jingïohnong jong ka Meghalaya bad ka Assam kin ïasam ïa ka jingïohnong ba mih na kane ka dam. Kin ïasam marshiteng, ki ong 50-50 lane 50-50. Te lada ngi ïoh 100 klur, ka mut kin ïasam mar 50 klur. Kim ñiew shuh ïa ngi, ki la ñiew kum ki siew, ki blang, ki sniang, ki masi. Ki la kheiñ beit, kheiñ briew beit ïa ka pisa. Te nga ngam da bun. Ba ïa meeting khong tuk chaping kapa Kyrsaini Gaonbura Secretary ara song. Aro ba ïa tak bik pa meeting khong wat kapa Ansingmi public meeting on the protestant against the sanction and implement the Kholsi Dam project. Tale wat kapa sakan diko methila. Ya sampai dingthang mansa nga ruh ya kana sja. নম্বর আমি 8 তাৰিখে আমি সেইটো ডেমটো বনাম কোৱা কাৰণে আমি লগালগ আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ জৰিয়তে আমি কৈছে যে তাৰ পৰা আমি 14 তাৰিখৰ আমি ট্ৰাইবেল সংখ্যা, তাৰ পিছত 10 তাৰিখ Kyrsai Torbang Shnong House-ত ইয়াতে আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছে। আজি মিটিং অৰ্গেনাইজটো সেই প্ৰথম আমি এগেইনষ্টৰ প্ৰথম জইন কৰিছে আৰু এইটো ফৰ্ম কৰিছে, সিয়ে লিক কৰি দিব। তাৰপিছত আমি 17 তাৰিখ আজি, যোৱাকালি আমি আৰচুৰ লগত কথা পাতিছে, আৰচু নহয়, যিমান affected area from to Ukiam to Nogolmira, how many distance, how many kilometer completed affected area? শ শ গাঁও, শ শ হাজাৰ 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 মানুহ এফেক্টেড হ'ব। আৰু আমি কালি, যোৱাকালি আমি এনেকে ফিউচাৰ ক্ৰছৰ কাৰণে কৈছে যে আমি সকলোৱে মিলি জুলি গাৰো হওক, ৰাভা হওক, বড়ো হওক, আমি চব মিলি জুলি কাম কৰিব লাগে। এই ব্যৱস্থা বেয়া, জহলাৰ বেয়া, এই বা বেয়া, কুমাৰ বেয়া, মুনিৰাম বেয়া, ৰজনী বড়ো বেয়া, ইয়াৰ লগত তুমি আমি খানা পাম, এইটো নহ'ব। 100% মই কৈছো মই। এই বনাম, কিন্তু নবনাম। মই বেছি কথা ক'ব বিচাৰিছো, এইটো নকওঁ। 2 তাৰিখৰ পৰা আজি 18, 17 তাৰিখলৈকে মই কোৱা নাই। চব বনা কৰি আমি কৰিম। আমি কৰিমেই, কৰিমেই। আজি আমি এতিয়া বাবে, কিষাণৰ বাবে ফিউচাৰ খৰচটো যি কৰি যাব, আজি মেমৰেণ্ডাম ল'ম। আজিৰ পৰা। আমি যোৱা 10 তাৰিখত আমাৰ দৰবাৰ শ্বিলং জলছাত আমি ঠিক কৈছি। উকিয়াম টু ছৈয়াম, ৰেডি গো, ৰেডি গো। হাজাৰ হাজাৰ মানুহ ওলাওক, হাজাৰ হাজাৰ মানুহ আহক, ঘৰত থাকিলে নহ'ব। কালি আমি কৈছো, আজি কম। লগে লগে কি হ'ব, আমাৰ প্ৰায় দক্ষিণ কামৰূপ ছয়গাঁও এই এৰিয়া আমাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰলৈ সকলো পানী দূৰ হৈ যাব। যেতিয়া পানী এৰি দিব, ছয়গাঁও আজি আলৈ আথনি হ'ব। যি দেখিছে আপোনালোকে বানৰ ক্ষেত্ৰত পানী বান হোৱা, সেই সমস্যাটো আমাৰ আজি ইয়াতে অক্ষমত হ'বলৈ আহিছে। গতিকে আমি সজাগ হ'বলৈ হ'ল। আমি সকলোৱে হাত সাৱটি নাথাকি আমি প্ৰথম কাৰ্যসূচী হিচাপে ধৰ্ণা দিম, অনশন দিম, ৰেলী দিম। য'তেই যাব নালাগে, আমাৰ ৰাইজ সকলোৱে সাজু হৈ থাকিবনে? আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, কনৰাড চাংমা য'তেই নাথাকক, তেওঁলোকে গাড়ীত থাকি আমাক, আমি জনসাধাৰণক, আমিও অথচ আমি তেওঁলোকক আমি ডাঙৰ মানুহ কৰিছোঁ, তেওঁলোকে আমাক কি বিপদ বুলি ভাবিছে। সেয়েহে তেওঁলোকক আমি অহা ইলেকশ্যনৰ সময়তো তেওঁলোকক এই বিৰুদ্ধে যদি আমাক এইটো কোনো দিন যদি হ'বলৈ নিদিম, তেতিয়া আমি দেখাই দিম তেওঁলোকক আজি আমাৰ কি ইলেকশ্যনৰ যি আমাৰ ভোটদানৰ ক্ষেত্ৰৰ পৰাই আমি তেওঁলোকক জনাই দিম যে আজি নামনি অসমখন কলচি ডেম বন্ধাৰ ক্ষেত্ৰত কিমান শেষলৈকে যিমান দিন তেওঁলোকে আমাক এই কথাটো বিশ্বাস নেদে যে এইটো নহ'ব বুলি নকয়, তেতিয়ালৈ আমি আন্দোলন কাৰ্য কৰি থাকিব বাধ্য হ'ব লাগিব, যাতে সকলোৱে আমাৰ এইখিনি সজাগ হৈ থাকে। তাৰ বিষয়ে এইখিনিকে কৈ মোৰ চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ।